Executive Member Jongkatnat Information and Technology Jongka Khashils Autonomous Research Council ka Congress M Kharpuri kala pynshai ba kamsim nadan satia ka jingjah klep ki core computer kumjuru ki tiar computer kumbalami ki jingkandho haba pynshai halor kani ka Executive Member kala ong ban nadu hayeng dorbar kala de pynshai ba katnat kampala ban ajing khen katnu ki dan bat katnu la dab ban lilam yaki nakalian ka chunga wana kama chungpi ki media gani kasngi shibenta ka banga kwa nakalian ka chunga ban ajing pynshai kandiat hadin ba lami ha ka wake news ka ba klep ki computers na KHADC te nakalian ka chunga kum ka in charge shong ka IT na shuko abin pynshai hangi ba Khlem klep ki computers Rekat kum kajing pynshai ke jonga ro hayeng dorbar din kini ka dorbar ka barang shudem ngala pynshai ba nga Khlem yo jingkhen omde ba klep ki computers te nakaleng ka jonga kum ke yem masukhya ba kanmi kum kan kani ka kadien ba klep ki computers na ka KHADC ba nakaleng ka jonga ro ngam kwa he banong man pynjab borom no mo namar ba hoi Lese ki Khlem patla banai ke jingkhen yang ha ka por ka babyang ten repat ha ni ka kanti pat hadin ba lami ka tu ka supplementary question ha po yeng dorbar te ngai khoble ya system analyst ka ba ila pen kaloi ban ai ke jingkhen changa mana kalian ka chonga ngala yo ya ka statement yang ka chonga ro ngala sngo hun ngala sngo comment namar ba nakalian ka choka department ki la shimkhia banai ka statement ka chonga te ngamdan ye hi shu banong de tang ini khandiat banga kwa pynshai ba ka Khlem cha ka wiro ka computer na ka department nakalian ka jongi system analyst ila de bai ka statement ko babyang ha ba de bat ki tiar ki tar ki ba don ha po ka department khamta me ki computers ki don adu mental life huitali ki bangi nang pendan kam but kharartali ki bala de auction te kibe ro ki don ki bangila de auction la no ki bamde ki computers then re ka ne ka show specifically with take ki computers kat kum ka jingli ka bangi yo apo yeng darbar te nakalian ka jonga nga shuko abanong hangne ba kapdan kanu ka jing klep namar ba kila ai ki jinghen ka babyang kila ai ka report ka babyang te nakalian ka jonga ro ngalas ngohun bat ngangit scam ba hadin hapot ro ngangit ba ki kam ki jam mai dei bat ka department ro kynnoh ti ba be ki barenti te nakalian ka jonga tangi tahi